Hakane ka video ngan man ra HP ya ka we ka film ka bal ai kerteng The Boy Who Harnessed the Wind kabal shim na ka jingi thu khana ka bala ji shisha te ka film ka pli ha ka we ka snong rit jong ka malawi ka ba kerteng ka sungu ha ka ba ka kan hon kinong rem kidang ke ya ureu hadem bat ha ka ju ka por la ban yu i ya ki khana ki ba yele kai halangkha han re kan san uwe na kinong rem u jon usngeu ya ka jingpang ka bachur ha ka shadem jungu pat ulas dang man kalon ha ka madan nang ta ka sin ka kala sha ka jinglet on tape ya ujon ha ka ba upadar ukdo ba ya ujon an kan muslim na mar ki kam jungu ki bale rap shibun ya ki priu ha ka imlang salang pat hang ne la ban yu i o men jong ujon utrai wel bat ukun jungu ujermai ba ki ya susi ya ka jing yap klimpor jungu utrai wel udai kupa jong ki arngot ki khun ki ba shang ha ka ying ka baret bat ubashania shibun ha ka rep ka reng ukhun jungu William ulong ubastad ha ka jing pule bat udan ro ka jing snotna ha ki tiar electric usngotonat ban maramot ya ki radio ki balarim bat kiwe ki tiar electric ban yo pisa ka babyang na ka banta ka ying ka sem ha ka we pat ka leng ka khun jong utrai wel kadang ap ya ki bahaying jungka ban pha pule ya ka ha ka we ka university kalong ying baro ka we ka shani a ka jinglong ka swing beneng ka babha bat ha ki jingmi ki mare ban pandap ya ki jing don kam bat ban im yala ka jing im ha ka we ka step ka tanga utrai wel ka agnes ka le sha utrai wel bat ka ong yu ban bu ya ki jen school thamai jong William ha ka jing thia jong u hadin baladep sum anda William ulei i ya ki uniform ba thamai jong u ulas sukmen bat ulas dang ban mare sheki kmi ki pa bat kudup iki da ka jingkmen hadin utrai wal uai jingmod ya William ban long ukhna upabha school bat ban nang yiki ki bakrau nang ta umino ban lech school bat uyi kandu ya parlok jungu ugil bet hakalanti jungu hakawai pat kaleng kapara jong William ka ani bat ka Agnes kile shakawai ka kharkhana shina jingbam hakathang panyo taliat ya kiriu hadem jengki ka Agnes kai thu hak ani ba makaro kala banyo kam bat kershan ya kayeng kasem hadin baladep ya ka school ba jongka hadin haba ka kami bat ka kun kan thei kidang wan pha na leying nakata ka kharkhana uwe ubru ubalariam pha ushong haka bicycle jungu bat uyat light yaki ka ani kapet yauta ubru bat kasdang bandramoy ya u hakasin ka babon ubru umach kachi kunda upoy school jong William bat upaw ba uday unong hikay hangta kat ba u principal ulum lang yaki khana school baro haka jingyang assembly bat upantip bagito ki bampat siu yaka by school kinamla ban pandon kam yaka library ka jongki hadin balkot ka class William uli jingo yo kachi kunda bat u ai ya u yak city na kapara jungu kabakwa ba kachi kunda unyarap yaka haka jing pule kabakham shalor kane kapalong yo nong hikai ban ramoy bat ushu yet no hanre umshua ban pan kan mau yo William pan siu yaka by school jungu haka pormi William uprasyang ban pule kat bala nakabanta ka test kabanjia la shai hanrei namar bakim don boarding uhab ban lithiano pat hakasngi ka babon hadin bakliyo yaki kotes William uyakren bat ugilben bat uyathu yu bakila ban yo makham pha hak examine jungki hanrei ki don kam tang ban watlan ban pule hakapor man me hadin baladep school baro arngon kila lich shakawe ka jonghyat lane ka jika bren yaki tiar kali kibalarim kabadon hajan bat kiwat yaki iki kibala banyarap iki ban pule hakapor man me hadin kane u Gilbert bat u William kile shaying u Gilbert hakaba kibru kila yulum lang nakabanta ka jinglang ka bakarpang ukpa jong Gilbert ude chief jong kasnong wimbe udang yekren bat ki katto kane kinong mi khmat jong kawi ka company diding kibadang krapat yikinong shongsnong bandi yikiding jong ki haki hanre wimbe bat utrai wal ki kantai yakane ka jing tarwa bat kiwe kinong shongsnong ro ki kershan yakarai jongki hanre hangta kansan ujermai ulayeng bat ulayte bat kinong mi khmat uba manjur pandi kiding jongu
utraiwal bat kiwi ki persyang kat bala pan sange yo hanrei sngam bat uyat no nang ta da ka babut yo jermai utraiwal upoi hayeng jungu bat uai jemot ban pan kala ya karai jungu ban di no ya kiding jungu utraiwal ukdeuro ba u jermai ude ban sange no ya ka jing ya khalai bat ude ban lum katto kane ki pisa na ka banta kalawe hanrei u jermai ulajba barangkat bat ka jing tu jong uslam haka jing state ka ba khamjor bat ka jing ma jong ka jing shle baro ki ya khalai hasnong haka we korkom ne ka we pan ukuntu ba kwa tang man yo ya ka pisa bat ban mi no kloi kat bala nasnong haka sin ka babon u William bat u Gilbert kile ching jong ki parlok jong ki bat ngap ya ka jing le kai football life haka radio hanre hangta kansan hapadeng ka jing le kai ka radio kala sange no bat baro ki badon hangta kila pai sho William ta ka bakramen baula ban shna ya ka kumta klem da pansep ya ka por u William ulamare shaling bat ulap baki kmi ki kpa jungo kidang yikran shaphang ka pisa ka bakila sef na ka banta kalawe kumta hang ne u William ulakli ya lokpa balano kin siu ya ka bai school jungo bat ukpa jungo ulajupa ba unsale ya kata anda kila dep khe ya ki jingthung bat di ya ki hayo hadin kane u William ulishim ya ki battery na ka radio jongkpa jungo bat ulamare piang shaki parlok jungo nang ta ulapan shna ya kata kardio kabapan kemen shibun ya ki parlok jungo hadin haka pormi haba u Gilbert bat u William kidang lit pai shalaki jongki kila sakhi baka ani baka do yo nong hikai school jongki ukachi konda haka singi kababon kat ba kidang wat kato kane ki tiar ki pamantoy haka jaka bu tiar u Gilbert wajing mod ya William pan siu kliang yo kachi kunda bat ban pra ya ka bicycle jungo khnang ba onam la shu ban ya kandu ya ka ani William laman juri kata ka idea hanre habo lapoy haka bicycle jong kachi kunda ulas ngotana ya ka jingsha jong kalai ka badan haka bat haba open key yo pedal jong ka bicycle kata kalai kalasdang man shai bat William ulas ngotana sibun ya kane bat ulakwa tip shaphang jongka kat barang kat bat ka jing hap slap ka bajur ka jing ma jong ka jing sle hakasnong kasdang man kyo nakasngi shakasngi William ro ulsha weng no nakaskol namar bo kupa jongo shem la seu ya ka school bat kumne haba ki jing thung kila julor utrai wal usno tho bakasnong kadon kam katto kane ka jing rap nak sarkar kumta utrai wal ulayalam ya William cheyo man yakandu yo parlok parim jongo u Daniel ubadan katto kane ka jing de bat ka sarkar hanre haka jika ban a jing yarap u Daniel u ajing mod yo tribal pan kre nakabanta ka jing kurdu slap ka bajor kabala ban kata ya karep karyang bat ka jing kurdu jingbam kabasyen kan sawan her hakasnong jongo hakasingi ka babon wala lapan singi yo William pan wan school hanre William urong shapo ka school bat hadin maladep ka class William ule shaw ka chi kunda bat ukli ya u kumno ka bicycle jongo kala ban pan me ya kalai hi dalade ukachi kunda ubatai bakala banlong namar ka dynamo balapan dai haka kabapan kala iya kabaria shaka boarding electric u William ukli shushu kumno ula banshna iya ka dynamo hanre wala kata ukachi kunda don jingtep kababiang shaphang jongka kumta wajing mod yo William panle jingo ya ka jaka pule bat panlum jingtep nakikot ba pher hanre haba u William ukdeu pa don jingbin ban le jingo ya ka library bat ulatip ro shaphang ka para jingo kabadon jingi de bado ukachi kunda ulamanjor manyara yo kumta ukachi kunda uwanra yo William shaka kamrakon lane ka library bat upan tip shaka nong hikai kamrakon ba mau bat u William kidang tray ka we ka kam bat hakane ka rukom u William uyo ban pule yakikot baro klem kano ka kat library hakasin ka bobon lapalong ya ka program nakabanta ka jingwan jong president jong kari bat kinong shongsnong kiyaro yo hakapor jong ka program orang ba wimbe ukdeu ya kijing e jongki kibedang yai biteng bat ukurpat yo president banbu kato kane ka jing persang
pan pen yaki haba ki yo sngo yakane kinong apahara jong president kilakni no yo wimbe nak stage bat kila show yo kum ka jing penstom namar paula kran persya ya president rengkat bat kisngi ki benang yai kapor pan ot kalapoy hanrei ka basngo si kalong ba dan jingmi hakane ka kanti utraiwal bat kaying jungo kitip bakabam kanam biang bat ba kide ban shania hakapisa kaba kilalum hanrei da kaba ka sorkar kalapan kiudor ya ki marba mardi kalalong panban kumba pandap umso shushu ya ka jing jinjar jongki kaba pelong ya utraiwal bat kato kane ki wipat kinong shnong pan yiki persya ya ka sorkar hakawai pat kaliang William udang peteng bandrong tu syapot school bat bantip syapang kaler bat ka boarding electric nakikot baper hanrei snusi bahaba unong penyet school urong haka kelas uyo i ya William bat ulapha no yo banmi na ka kelas hadin kata kasngi artali kitrok sorkar kipoy hakatei kasnong kibalakit daki marbam ka Agnes ka IT mardor ya ka pisa baro bakalalum ha William bat kalaong yo banlej banra ya ukyo kat bala da ka jing don kati jong travel haki jing yaki bat William uprsyang banyo kato kane ki jingbam ka kanhon ki brew ki basnyo kirung syapo ying jong travel bat kitu lut yaki jingbam badang sa jongki ka Agnes ka persyang ban khang lat yaki hanrei da ka bor kan thei kamla ban le katba William kumno ulala banrong syapo kaying bumar hakaba ki he sorkar kidang di yaki marbam ki barit kiba kidon rengkan bat kacing bun ki brio kiba yaki da kacing bitar syabar William ukurpat yaki nong trai pan yarab yo ban pet kran nakajing khang kabarit kanang ba unam sya lute kam hadin William ulapoy haying bat ulai ti yaki kyo haka kami chungo bat hangne kalong yeng baro kawe kilayelom saudong bat hadin ba ula bishar bnia ya kajing long jingman utraiwal ulai thu haklong yeng chungo bakin hapan bam tang chisin hakachisngi habalayo sngew ya kane ka ani kalabitar bat kalami no na ka kamra kam hadin shu kanem sneo kalalan shop jor ya kashnong hakaba ki khandeo kilar khyang terkhong bat ki jingthung jingtep ro kimla shu banlong hanrei wat hapadeng kane utraiwal umsange batrai halangkha haba usaki ya ka jinglong ka basngusi jong ka ying ka sem jungo bat kinong shongshnong William ulejngo yala kapara hakaporme bat ukurpat yaka banpan ya ka dainemo na ukachi kunda ukdeu ba utip shphang ka jingide jungki bat unam yathu yano ro shphang khata upan pawro balada uyo ya ka dainemo ula banshna dakabasu ya ka korpan mi ler batan na po kandeo hakasngi ka babon haba William ulawan pa shiying hadin ba ulalum kato kane kiding thang ulap yaki kimi ki kapa jungo kibayaj bat ki shabar kaying ka Agnes kabat yak shithe nakani kabat ho bakala phet kran rengkat bat ukachi gunda haka jinglengo jungo William urung shakamra ka ani bat ulap yakadai nemo kabalabu halor kami bat hangne dakaba persyang banwat yakani utraiwal bat kaying baro kawe kalejngo yak school bat kali ha unong penyet school syapang ukachi gunda hanrei sngsi ba unong penyet school ukdeu ba umdan jintip syapang jungo bat ro upan map nakaying kasem nakabanta ki kambaman jungo hakaju kapor William ukurpat yo unong penyet school ban ailat yo ban penon kam yak library khnang ba onla ban polikon bat ban sna yak kor ler ban yarap ikibriu jungo bat manta ka kanti unong penyet school umanjor hadin kane William usim katto kane ki kon kibadon ki jingmon syapang ka jingpenmi boarding bat upule yaki hakasin ka babon kiparlok jong William kimanjur ban yarap yo bat ka konhon kasdang ya ka jing persyang jongki bat hakane ka jing persyang ki job panshna ya ka korpan mi ler kabarin bat pentrairu ya ka radio da ka jing yarap jong ka boarding palpan mi daka hadin ka jing job William urai panshna ya ka korpan mi ler ka bakam he khnang ba onla panpan mi boarding bat panyaj ya ka pom
kabala ban pentut yakilang kha kibala terkhong nang ta ka kanhon kalai chaka chaka bradnyon batwat yakitiar ki ban yaram ban pan urlong yakathong jungki hakawei pat kaliang William ulei chau tribal halangkha bat ukar pat yu ban pan biang yu yak bicycle chung khnang ba onla ban pan dan kam yaki ban ta ba pher chungka ban pan khre yakakor pan her ler haba uyo sngo yakane utraiwal ula bitar bat ula kan tho ya William namar ba ula prakhan yaki jing phos neu ki bamla banlong ula kham sneng yo ban yarap yo haklangkha nadu kasngi kababon bat hakasin kababon la ban yu ya William ba utrai halangkha bat ukpa chung wat la utem baklem kajing trai storm jungki kan long le no hadin uli jungo yaki parlok chung bat usngolongo banlam babaro kidang pan kre yaki tiar jungki ban mi nasinong han rei don bok ba ula ban pat sngo tho yaki ban sa unang ta upan jingirap naki ban pan sngo tho yala ukupa ban IT ka bicycle chung hadin ka to ka nepor ka kanhon ka poi shabaring jong tribal bat ka karpat yo ban ailat yaki ban pandon kam yaka bicycle han rei ka basngo si ba wat hakane ka kantiro tribal ubitar bat be no yaki hadin ka to ka nepor ka agnes ka ikren bat tribal bat ka karpat yo ban ailat yo William ban le yaka ka ba onge ka kadeo bakaladu shibun ki haka jingim jongka bat kam kwa bandu yo William takabas ngotho yala ka jing bakla tribal usang haka bicycle chung bat ulei sha William upan map nala ukhon namar ba umla ban panbiang wat yaki jing don kam ba kongsan bat khaddo umanjur ban IT no yaka bicycle chung hadin kane ukpa bat ukhon baro arngon kile chak dukan maramot bicycle kabadan hajan bat kiyo ban pan khlat yaka bicycle katkom kajing don kam hadin boliyo yaki machine baro William ulas dang banshna yaka korpan mi ler daka jing yarap jong kupa jong bat kato kane kinong shongshnong kam hadin kipan kiu yaki bniat jong ka windmill sajrong jong katawar bat hadin kato kane por kal kasdang ban pan khi yaka nang ta William ukdeo baki don kam ban yesha namar baka battery kadon kam ban charge bat hang ta kat badang charge ka battery kalawan kansan sya ka jingim bat kapom kelasdang ban trikam kane ka pha yaki nong shongshnong sya ka jinglong ka basong kumen ka bakraw hadu kata bat baro ki ai khuble William nakabanta ka jingpan mi ka basta chung nang ta ka sin ka yestet chakman da shitayo hakabala ban yu yaki jing thong ki bat mai ki bami hakilang kha ki bashingam bat kinong shongshnong ki wan phai biang shala ka jong ka jingim ka barim ka baki ju im man la ka sngi bat hang ne la ban yu William ba usyong hakmat yeng jongki bat upet yaka korpan her ler lane ka windmill upan tip shala ki kimi ki pa ba unong panyet school ukwa yo ba un yakando yaki kato kane kinong mikman jong ka seng samla pule jong kare ukdeuro ba ula ban yo yak scholarship ban pule hakawei na ki school ba paponam ha kanong ba habayo sngo yakane utraiwal ubala sngo sarong yala ukhon ule cho bat ula ai jingmot ba un pule kambania lane ban le pha shushu te ka flem ka ko da William ubakyu halor ka windmill bat pe yakashnong ka bajar ngam jong bat parlong kane ka jingi thu khana ka jingmot yengi bahabangi don kano ka jing thmo ka bapha ni dei ban tre shitom bat ni dei ban chania halade kata hi kabala ban wanra ya usso obapha kuble shibon wat klet and subscribe nakabanta ki wipan. After I drove out from school, I went to library and I read a book titled Using Energy, and I get information about windmill and I try and I made it.